Kublai shibuni pi baro perlog baik banwan syak ne channel jungi kumta kene ke video ke bangapan pi mentas ngi kade ke video ke ba kongsan tam na banta jong baro kham tam ki para kentai khasi jongi ki basa shabar jelabat ki ba hapo ke jela jongi ru kumju teman lagi video jonga ngaju pen Sngap pi ba husiar lagi ne gi breu namar baha kini kisngi ki breu lada pi pau shikmat lada pi mikmat lada pi longgum ki celebrity ki wat ya kalenti ki wat lad ban penhiar je pi syapo namar ba kim kwa ba Phin kyu shikmat ba Phin long ki breu ki ba he ki ba Pynbodnam nagta ka daw ki le je pi ya kana ka kam nem de kesin kebeneng kong kebejia bun sin la debjia kum kini jingjia ki porman shwaru bat menta la jia biang bat ine I actress ba Pynbodnam po kejala mengkalia jongi kumal tip kerteng haki serial ba ila ak ka Sara ila ak bun ki serial bat ki video hapo YouTube don ubriu uba claim kam claim jam ula thau ya we ka fake ID bat ula bu ya ki dur jo ikong Sara ba don ka we ka video ka ba jeklia ba ula bu ha ka front page jong ka ID bat la pen sepriang ya ka ne ka video ka jingtmu na ubriu ban Pynbodnam ya ikong Sara kum kini jing chia la chia bun sin apo ka jala man kalia jongi bat ki kentei Khasi bat shabar jela ru kunjo bat nakaliang kalong ying ikong Sara bat nakaliang ikong Sara ru ila maham teng yau tu breu balale ya kini ki kambem day ki kam snew ba ila aipor yau tu breu ba lada one surrender takin file ya daka FIR ba lada one surrender tekan don ka jingkren hapding kalong ying bat ke Sara ba kin map ya ne ki map ya kata kan syong haki te ha title bat ha thumbnail nga tho ba Mano ba la Pynbodnam ya ikong Sara te hang ne nga kawa aban itu ipi kendian ba tang te ubriu ba kwa man Pynbodnam kum kine ki kenthe ki ba Pynbodnam po ka chala mangalia jongi ubriu bam don kam don jam ubam don para handman ubam don kuno ru ka jet kenthe haka long ying jong la don sha ka jet kenthe haka long ying jong unom le kum kine ki jet kam namar menta ule ya ki we la shai lene laway yan kala ban long bat kalong ying ka jong la phi so de kane ka jingkran Sngap share bat comment bat like kane ka video